Kasiti ka benengkong ka jong Petrus kalang ka paar ka khat ka pakhat nyo. Lada pin pule ya kini ki bentan ka ketin ka jong blay. Ka ketin ka jong blay ka ong ya kini ki kentin. To ting buram ya ublay. Parlok be u Eric Liddell uday unang mara race Olympic. Ulalong ru u Kristan ubalaka arsin lani ubalakala ka bamot. Haka Paris Olympic umtre ban mare ya ka shispa meter race na magajing mare ka jong ukahap haga si utra. Gumta ulang pentep siya gidang penyaj un mare pat nakasos pa meter race ka banlong haga sinengkong. Anda pala boy ka sinengkong. Laong ba umdan bekermen bo Eric Liddell unjab. Henry daga bor ka ba pala ka ba kibriu kimla ban sungoto. U Eric Liddell ulam mare kumkal lang thari. Bad laong ba ulay job bad wan rak buram yala usim bad ekaribilat hibarok kawai. Bad hagajuk kapor u Eric Liddell ula wan rak buram ya u Jesu Christ u balong usim jugisim bad utra jong kitra. Ulalong ka jingsyai ka papaw na kapenta u Christ daga bakantai ban mare hakasi utra. Bad laong makhamhadin ka Olympic u Eric Liddell ula ino syadin ya kaspa ka buram bad panlait long u missionary syakari China. Padlaong ru pa China u Eric Liddell ulalong ka jingsyai ka papernai nakabenta ka buram jang u Jesu Christ. Ki para mensim ka bakodor. Ngikan mau ya usamla Joseph u bri u basyapting ya ublay. Wat apa deng ki jing tenjuk pat ki jing pensoi ka basyirkai u Joseph u kan mau bat u syapting ya ublay. Padai na kata-kata ujab ya ki jing pensoi na katengah jang u Potifar. Usamla Joseph uday usamla u basyapting ya ublay haka jing ga jong u. Baru dairu usamla ubadan ya mensim jong ublay ka ketin ka jong ublay ka yathu yangi. Bad ka ketin ka jong ublay ka yathu yangi. Kaong bawat usim paro. Haka bakaddo ulalau no ya kasati na ka keti ka jong u. Padula pendeng haka keti ka jong Joseph. Para bangit pi ngiken mau ya Daniel u Shadrach u Meshach badu Abednego. Ki bolong ki samla ki basyapti ya ublay. Wada pendeng ki jing sya pensyitong beng. Ka bakidai ban mat bat kapaki deban ya kendo haga jeng ka jongki. Para bangit pat ki para mensim ki bokodor ka jingkeli haga ni kapor kalong. Ba bangi pai haga ni kisngi ki bangi hatu dang don mo ki ba syapting ya ublay haga jeng ka jongi. Palada ka jubab kalong hooi balai ki lang salang ka jot pat kapra haduk kat ni. Balai ki kamsni ki yai jaman kasngi la kalong ka jing ya penyap priu katuk kalute kejing sentut nak jing kikun ki jong bleh kam ki basni ki baharukam la kalong haka ketin ka tili kejing syangop jing kikun samla kentai bat cenrang haka kiat u drugs ki kam auria bat kiwe para bangit bi habangile ya kanu ka kam ka basni bonsin ni syapti ya dan bertep badi dan bayoi henrengim kan mau pat bau bleh u yoi kendiang yangi. Ladapin puli naga gospel ka jong Matius kalanong ka ba shipo ka dekat ka ba apo pra ka ongkum ni. Tungin kam syapting ya utaw balaban penyap. Ya kamet bad eka mensim ka jong. Lok be ka ketin ka jong blay na markata ka khot yagi. Tungin kam syapting ya ublay. Balaban penjap ya kamet bad eka mensim ka jong. Pan ya ka bangi syapting ya kiway pat kibor jong ka ni ka patay. Ublay nakabenta ka burang ka jong.